Trubor nakaslem jong udongsan hima. Kinong mare ka jela ka kong replika Becky Pde kalakhor biang sakwe ka jingjab ha ka stadium run 8,000 RPR bala penong da ka nipko ha ka khat pra tarik mentau benai no pra 8,000 RPR ha saru sajai stadium ka bahago hati ha ka ni ka jingya kop ka kong Becky kalawan ha kerdan maningkong napdeng ki kenthai ha ka ba kala la man bendap ha ki hinriu kenta jo ka jingjangai ka ba san phuai kilometer lawan yeshim mentah ha ka ni ka jingya kop da kumba lai spa ngut kinong mare ki bana keleng kari India kunthop ki bana ka than chatai lamingi Dangshan mentau benai ka kong Becky kala khori ka jingjob ru ha ka ultra trail ka ba lai phau kilometer ha Basar Arunachal Pradesh Those who are hungry, please go to gate number 23. I wanted to go to guess this. I thought I was hot, so I didn't keep on.